nga ai khublei ya phi baro ki basngap ya kani ka khubor jong ka ktien ka jong ublei ka bang ai kerteng ka jinget basngur ba shida kum ikhna ngin pet na ka gospel yo anes kala nong ka basaw ka khot ka basaw phun riu hadu ka basan phulai ngi pet hakatu ka khot ka basaw phun riu ko ong badon uwei urang ba sim ubo kun jung usitom hakapernam ka khot ka basaw phun yo ko ong ulalet hau Jesus Christ bat kerpat yu ban wan hier ban penkhia yu kun jung naba uban sayap hakat khot kabasa pu kendai urang ba asim uang tuan ku kenrat kat ba impat yap ikon jonga wan ngakerpat yame ngipet jak tu khot kabasan po u jisu uang tu khino ukun jong me ulaim utau ubri ulangai ya kata kektien bat ulalait no wow ubakrau sisa ka jinget ukrau ka jinget haka jingim ka jungu kat khot ka basan phuwei ko ong kat ba udang let shalaying uli kendo yalaki syakri bat ki ong yu ukun jong me ulaim. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Ka khubor babha yaw rang basim. Ka khubor ka babha yaw rang basim. Ka result ka bami nang ni kalong ukun jong ulaim. Namar ba unget ya kaktin jong utray. Kat khat ka basan puar urang basim ula kli haki. Ya ka por ba ukham kat bat ki tu menen hakaba nyo baje hakani kat khat ka basan puar ka khisho kala inot dak yu o ula perkhat kadai ka por kat khat ka basan phulai utip bakala long hakata hi ka por ba utrai jisu uang ukhon jong me ulaim ngisham uni urang basim udon ka jinget ka baskham hakaba uhi ukermen unong tho asyik ke Hebrew khatwei kala nong gat khat ka baningkong laong kata ka jinget kalong ka jing skos kham ya kita ki bangingi kerman kani ka chap dor ka ba khatwei kapan kan mau ya ki ruslur jong ka jinget ka bang hisngau tenat ban pule kidapan trekam sisa ya ka jinget jongki haki kular ke jungublei shibon ki banget kilong ki ba kibalae ban kren ni kaktin ke jungublai hare ka basrusi kalong shibon apdeng juki kimlong kinong le ni nong pentrekam ni kaktin ke jungublai kimla ban pentrekam ye kaktin ke jungublai kata kalong bo ublai usrusi yaki nganget kandon ke jingkala ka bakrau lada kibanget kin ong kotrai namar kaktin jongme ngan le namar kaktin jongme ngan ya chakmat ban ko ngo ye kai ka ba me maong ublei uklem khot ingi ko kibriu ki jong ublei ban le ye ki kamba uklem khot bangin long kinong le kamba pen ban ukhot bangin ngaj ye kaktin ka jong hallelujah kata kalong ka jing khot ka jong ublei da ka jingaj ngap diang ya ka library jok ke hendru phunriu tuliki kitab jong ka ktin ka jong ublei bat ban ngaj ya ka da ka jingaj ngap diang ya ka kitab Genesis kalanong ka baningkong ka khat ka baningkong ka ba tho ha ka ba meningkong ublei ha ka ba meningkong ublei ngangaj ya ublei baula thau ya ka benang bat ka khendo kani kat khot ka baningkong kani rap ye kibriu ya kinong wat blei ki bashisha ban syam ya blei u bashisha hau jacob le da pinpule kalanong ka baar kat khot ka baar funriu wong namar komba kamet klem ka mensim kalong ka bayap kom taru kata ka jinget klem ki jingle kalong ka bayap kalong ka bashisha hadu kata bagaktin jung ublei ka ong ka jinget ko kibriu ki jong ublei kai kini ka jingai kalong ban ngai ban ngos kem ban shania ni penjam jai ya ladi kalong ru ka jing pentrekam
ka jinget kalong ka bangaday ban pentray kam. Sisin, sibon kibriu kiong ngam sngau thu ika Bible. Namar kata nga thaj ban pule yaka. Ngani thu ipidon sibon ba haka Bible. Kibang ngingim la ban syampang. Ini jengmut barit jungi. Imla ban syampang lot yaka jengmut ke jungu belai. Ngamla ban sngau thu sibon syapang ke tibi. Kata kemut setia banganum syam remote ban play yaka. Nga play yaka ada ke jengai. Ngi play ke komputer ada ke jengai. Ngim da tip hakan ugur kom ke trekam komno la penlong yaka. Ngi pat yaka kali. Ngi kiyo ke kali. Da ke jengai. Bahkan kit yangi. Hakata ke jaka ke bangi temu. Klam da tip komno la penwan. Komno la penlong yaka. Nga kiyo ke airplane. Ban poi kloy. Ngam da tip kumno ki penlong la thao ya ka. Kani ke jabing ni ke janor ka bangi khot nganget bakadon ndrei ngamla ban yu i. Ka bor elektrik kalong ke ik ka ngampe phang handrei ngalait man ke jon miet man baladum ban pli ya ka. Ban penme ya ka. Ban pensya ka ying barok away. Daka jinget ngalaj. Daka jinget ngasim yu kadut. Ngadi ya ka. Ngamla ban bu jengkeli ban ong ka masi ka bayong. Uplang u berjengam. Nang ta ka penmi yu kadut ka balik. Daka jinget ngadi. Oh kalong ka bersengiam. Ka penklan. Ya ka jingim ka jongah. Ngidi yu kadut. Man ka sengi. Bon belin ki brio. Nak jengat beper kiyo ay ya ka jing pen em do Jesus Christ haba kiyo sngau balak hot iki daga gospel ka jung blay kingat kisim ya ka jing perta ka gospel kidon ka jingat ka basngur ka basida kum ikhna ki pediang ay ya ka ni ka born again experience ka bor jung ka jing khapat kabau Jesus Christ Ukran haw Yohanes nong balai bagat khot ka balai. Limda kapat yu briu umla bani i yak hima jong ublay uang. Ya kabau Yohanes open scam aga gospel Yohanes kelenong ka baningkong kat khot ka bakhat ar uang hanrai kat ki balap diang yu u. Hakitu la ai ka bor banlong ki khon ki jong ublay. Wa apostol Petrus uang aga Stephen ningkong iway ar fulai. Ya kitu ki briu ki bapentrekam ya ka jengat ka tin ka jung ublay balapan kha arsin ya ki amna usumbai ubasap handrai ubamsap daga tin ublay ka ba embat ka ba yaisa haba pipriang ya ka gospel daga jengat ko ki briu ka jung ublay piwan syakmat pi IT la ka jung em daga jengat piwan syu Jesus Christ. Piyo ay yakani ka jing penem kabau tengkai yangi. Piyo ay ka bor ban long ki khon ka jung ublay. Piyo ay ka jing penla bapin long ki khon ka jung ublay. Namar ka jingat basngur basida kum ukhna kiyo kibriu yakani ka kamba ka jung ublay ka bor ka jing khapat ya ubriu na ka jing long bapop tam sya ka jing long riu khoi. Namar ka snam Kalbari kadang saj yaki pop jong ubriu hadu menta. Ka jinget kalong ka jing snowscam yaki ki bangi kermen ong ka tien ka jong ublay. Uni orang bas im ulang nget yaka tien u Jesus Christ bat ka jing mi updiang yaka kamba ka jing im ka jong u. Ka jinget kalong ka basisya hanre ka jinget kalong bangi syem yaki senjam jongka. Adon ko ke translation maap yang angan ong kumbakalong ka jingat faith perceiving as real fact what is not revealed to the senses. Ka jingat kalong ka bor sngau thu kom kai ka basisha ya ka ba umshim lapan pau hakisan teli ki bor tip thu ka bumut ka bor i ka bor mat ka bor sma ka bor sngau bat kani ka bor kata. Ngisam bau blay, uai kini ki bor tip thu, bangin pendan kam, hakini ka perthai ka bayu i, handrai ka don ka waipat ka tip thu, ni ka sense,
jong uni ubri uba syapo uba hapo jongi bat kata ka bor sngu tu lakhot ka jingat kani ka bor sngu tu lakhot ka jingat bat kani ka tip tu jong ka jingat ka bagi khot ka sense of faith la pendon kam ban kta ya ki eki bom yi ne ya ka perthei ka bangim la ban yi ka wipat ka translation ko ong ka jingat ka dei kata ka jing snow scam snow tikna ya ka ka no ka bangi kwa kan jalong kan urlong ka baar ka jing pen khia itu rang ba sis ba ang siam ga gospel Matius pra ka lenong aka tu ka khat ka basan lo ong urang ba sis pa ulawan hau bat ulo kerpat yo aka tu ka khat ka ban riu ko kenrat usyakri jonga uthia ba upang yap chiliang udak kordit ket khot ka ban nyo ujisu ong ngan sawan hakat khot ka ba phra ka ba phla ka long urang pa sispa ulong ko kenrat kamlong ubadei ba menwan rung hapo ying jonga handrai su ong tang dagaktin ti en sa pankhia yo syakri jonga ong tang dagaktin ka Bible ka ong hakat khot ka ba sipo ba ujisu ulak kendit uong wat ha Israel ngam simla siam kat kani ka jingat badagat khot ka ba khatlai ujisu la ong hau tu rang ba sispa tu khilai no kat kum ba melangai kan longru yame te hakata hi kapor lapen khia yo syakri jong oh praise the Lord ka jingat kabawan nakadok nut ka jeng kabasgur kabashida hadu kata-kata kum ikhna kabalai ngipet ka gospel Markus nyau ka lenong ar pusawa du laipo ka jingat jong tu ka nong kanan kabalong ru ka Greek ka kenja Syro Phoenicia kidkhot ar pusan bat ar punriu la pin pule kalawan kerpat yo Jesus Christ baun bekno yo to ksuot na ka khon jongka kani kalong ka jingker pat jongka ka jingkeli kalong ka ai ka ba ujisu jubab kad khot ka ba ar punyo ai ban pen kedang shuwa ya ki khon na ba umdei ban sim ya ka jingbam jongki ban bread hakikso ka tho ya ki jait ben riu ki gentle ujisu ong haka ningkong ngawan ban yarap ban le ningkong ya kalong ying la jong bat kata kalong kijiu menta kani ka kentai kala challenge yau Jesus Christ kala kop you kaong shisha ko try wat kita kikso hapo kami kibam na kibalwet jong kikon kajingkeli kalong kumno jisu jubab kad khot ka ba arfu kendai namar kani ka jing ong ujisu namar kani ka jing ong jongpha ka bamot kani ka jingat kata ka jingat jongpha kheleno utok sud ulami no na ka khun jongpha oh praise the Lord ka jingmi nang ne ka kamba bat kad khot ka balai phong ipule haba ka por kala poi hayeng kala siam bau tok sud ulami no wow ka jinget ka bakraw wow ka jinget ka ba pentrai kam dai na makata ka daw Jacob aklanong ka baningkong kat khot ka ba arfu-aruang long pi kinong le yagaktin long kinong practice kinong le yagaktin bat amtang kinong snow da ka ba fisukoro yalade bon ba ngilong kinong snow ngimnut ban sim ya ka jing pentrai kam kabasaw how gospel Matius kalanong ka ba nyo ka khot ka ba arfusaw hangni jisu kren yu tu briu bastat uba job hapdeng kijing at plung kum uta ubale ikaktin ti manu baro ubas ngowi kini kaktin jonga bat ubale yaki ngantarai kum ubriu bastat ubale ikaktin ublay ujisu uang ulang ubriu bastat ubatay kaying jong halor umaw siyang
Pahang ni Ukraine ya ubriu, uba penmelin. Uba le da kakam. Uba kongo ya kaktien jong ublay. Uba le praktikal ngala banong ya kaktien ka jong ublay. Hakat khot ka ba arfusan don lightly. Uslap ulahap. Kiwa kila islay. Kila kila yabe. Kila syo ya katakayeng. Ti kini baro kimla bande ay ban penkalon. Nabala te yaka halor umau siang. Ujisu Ukraine ya ubriu bastat. Ubale ya kaktin ke jong ublay. Ka jingkeli kalong hatungi kongo ya kaktin ublay. Hatungi long ki bastat. Ni ki babi. Kabasan ngisyam upetros. Haga gospel Lukas san kalenong. Lale pinpule saw hadu andriu. Hang ni ulale ike ka bamla balong. Hagat khot ka basaw, andala waino ka bakran, ula angaw siman, tu nyat no, siya ka bajaliw, bat panhiyarno ikijar jong pi bandung ngat, nyat siya ka bajaliw. Kmi benia akad khot ka basan, ko kipriu ka jong ublay, tungi ni kmi benia akad khot ka basan, ka ay ka ba upitras uang yu jisu, ko kenrat, ngilay sitam baro simit te ay ruem ngilay tray sitam baro simit ay ruem ngim sim langat ong ga Bible handray namar kaktin jong me handray namar kaktin jong me handray namar kaktin jong me ngan penhierno ikijar menta ba me ong mami bat ka jingmi lane ka result hagat khot ka banriu anda kilala le ya kani kilangat bon ba kidok ha bat ka Bible ko ong kijar jung ki kilas dang ya ka bankat upetras hangni upentrekam ya ki kentin jong uji sukris bat u ya ka kamba haka jing im ga ju hallelujah kumtang isyam baka jinget kalong ka basisya handray ka jinget kalong bangi dayban pentrekam kandon ka jingkala ka bakraw lada ubangay unong try namar kaktin jong mi nganle namar kaktin jong mi nganle habakiktin jongi ko gibai ki jong ublay bat ki jingle kabaning kong kaktin baar kijingle kia menjur bat kaktin ke jong ublay nginyo pediang ya ka jubab katkum ke jinget ke jongi uamas kelnong balai ke dekot ke balai utho awong hatu arngut kini yat lang lemda kia day jingmut hatung ia day jingmut bat ublay ngia yat rengkat bagaktin ke jong ublay ha kabandriu ha umar ke san galenong lada pin pule ar pusau hadu lai pusau ngi pule ke tu ka kentai ke bapang misnam la khat arsnem kabaning kong pin study hang ni kalanget ye ka jinget ke bakrau ka baar kala pla la ni kren ye ki bakrau bat kabalai kala penterekam ya ke ka bakrau haka jingim jongka ka tugud khot ka baar penyo haba kala yo sngo syapang uji sukres ka bamut kalangat nangta kalawan hapdeng utau pait ba ka bamut kala penterekam ya ke jinget ke jongka bat haka tugud khot ka baar pupra naba kala ong ladangan siok ta tangi ki jankup jong u ngan sakya nabakala ong kala pla kala keren ye ki ktien ka jinget ngan sakya bat hangni kamut ka jinget basmur basida jong kane ka kentai bapang misnam kumi kena kayo ye ka jing penkhia jongka ka result ka mi hangni ka jia ka kamba hakat khot ka baar phukandai ko gibriu ke jungublay snap ka Bible kong ti kumni ru kata ka jing kersoi kesnam jongka kalarngat no kala yok khia hangni ka jingkeli kalong ujisu uong kumno yaka hatu ubitar yaka kat khot ka balai pusau
Jisu ong kukun ka jenget jong pa kalapin kia ya pa. Hallelujah. Ka jenget jong pa, ka jenget jong pa, ka jenget jong pa kalapin kia ya pa. Kawai ke translation ka ong ka jenget ka de ka jing sngau skem ba ka ai bangi kwa kan urlong. Ka ai ka bangakwa kan urlong. Kabanyong isyam haga gospel u Yohanes ar kalenong. Lada pinpuli iway haduk hatway. Katuka kamba kabaningkong kaba u Jisu ule hakana. Ngi puli ba u Jisu ule sikijing kawai syong kurim hangni hakana. Ngi syam habakawan kalalut. Kakmi u Jisu Kris kalaong ikisenran. Hakatuka lenong kaba ar bagat khot kabasan. Ya ka airu ka ba unong api pinle ken. Le ya ka ka ba unong happy. Kitu kit khat nriu bat nyo. Hang ni u Jisu ula ong yaki. To pendap ya kita kikra da ka To pendap ya kita kikra da ka Ti kila pendap syon yaki. Ngisyam kilakok ngo yagi kentinu trai. Kila pentrekam mardor. Ban pendap ya kita kikrada ko Bat sian kila yo ya ka kamba haka jing jongki. Ka kala kelawan hakikra. Bat la ong lada pinpuli hang tu kadai kawan ka babangtam. Ko kibriu ki jong ublay ka ai bagaktin jong ublay ka ong. Katenrai jong ka jing sisa lani ka principle kadai ka ju. Katenrai jong ka jing sisa ni ka nongrim kadai ka ju. Ublay bat kaktien kilong ka way. Ngimla ban penyaklat yo ublay na kaktin ka jong ka siti sikidong Hebrew katway ka lenong ka khat ka banriu. Kadai ka khat Bible ka basngutan natam jong Smith Wigglesworth. Ka baong hendray klem ka jingay mla ban pensngo bahaya Kabopra haga kitab Genesis khat ar kalenong ngipule ya ka jing khat uble yu Abraham katugat khat ka beningkong ko ong tu khilet no mamihi nalakari nakikur jong me nakaying ukpa jong me sya katagari ya ka bangan peniya me haga khat ka basaw lo ong Abraham ula letno kumo utrai ulala keren hau. Kasiti sikinong Hebrew katway kalenong. Gat khat ka pra ka ong ti ulalait no datip siya ay ulait. Datip siya ay ulait ko kibriu ka jung ublay da ka jinged ulami. Ulalong ubasikantin habang ipuli ya katakaktin ublay mino ulami no. Mino bat ulami no. Bat da ka jingko ngu jung Ublay ulala ban pendep ya kajing temu jung baro. Bat kajing mi nang ne kalong. Lami kajaj benriu ka bakraw ka perthai. Lingba jung lakar kui kajaj benriu baro ha ka perthai. Ka bakandai hakikam ki apostol ka lenong ka beningkong ka dekhot ka bapra. Nisya me ka kularu Jisu Kresi ki senran. Wong hendrai pinyo diangi ka bon dalawanu mensim boko api. O kilangit kidayay ne hakaway ka jingmut, haka jingduay. Bat ka jingmi kalong, lapendap iki baro da umensi makikam ki apostol ar kalenong, bat kila keren da ki waypat ki telit, kat ba umensi mula ay bod ki ban keren. Ki shifpa ar pangut ki senran, ki langit, ya kakular utray Jisu, wangan lait no, harengan pa umensi bakut yapi, ki langit, Daga tinggal ke basngur, ke basyida, kumi kena. Ban ab, ban duai, ban yam, ban ab haublay, ya ke kular, bala kular, dau Jisu Kris. Kilong ke basyida, bat ke basngur, jong ka jingge hapo jongki. Ban yo ay no ublay, ko kibriu ke jong ublay. Mihapan long kiba sungur, kiba syida, bat kiba penjam jai-jai alade, haki kular ke jung ublay. Dena muta kadau ublay kitab sam prapukandai, kedekot kiba lai fusawong, yal ka jutang anong penkeng. Lemde penkela, ya kata ka balami no, nakasintur jonga.
Ublay ang kitab Malaki lai henriu na bangalang utray ngam jukala. Wapostol Paul akasiti baar kinong korin. Kalenong ka baningkong kadakot ka baar po. Kijingkular ublay kat badon kilong hau kiba hoot bat hau kaba amen. Kaba ni kabala banlong. Ublay kitab Isaiah sanbusan kadakot ka bakhatway. Wong kumta kan long kita kaktin ya kabala mino nakasintur jonga kanom wan pai sudah hanga hendrai kan pendep ya kata kabanga soba kan roiru ha kabanga lapa ya ka syu ublay wong kitab Jeremia iway khatar nabanga ap ya kaktin ban pendep ya ka nga ap ya kaktin ba ublay un pendep lengba jongi ladang inget Dakat jingat ke basngur basida kum ikana kum tang iyo ikajicai ba ka jingat kalong kata ka bors ngutu kum ka eke basisha ya ka ba umshim lapan pau hakisan teli ki bor tipto ki jongi ka basipau ngipet upetras sa gospel of Matthias kat nyaw kalnong gadkhot ka ba arpusa wadu arpun nyaw hangni upetras udon kampisa bansio ya kani ka baikrong ni ka sitang shekel ka bakikot ka tax na makimdon bansio ya kita kibalum pisa ujisu ong hau kilet khwai u Petrus ulara yu khwai bat ulako ngo nisya makikot ka baar phnyo ujisu ong le chikot duryao Berat yu khwai batu sim ya kata ka dok kha ka balangan ningkong penang ya ka suntur jongka men siam si shekel sim ya kani ai haki nakabenta jonga bat jong mi ko Petros ulale ula pentrekam ya gaktin ka jong ublay bat ka jingmi nang ni ka kamba ka bapala habakilayo bansiu ya kani ka tax ka bakhaddu ngipet u Petros haga gospel u Matthias kat saw kalenong kadkhot arpu ar hadu lai puway haga kadkhot ka ba arpu ar u Jisu u kentui kesenran ban kiu halor kaling haga tu kadkhot ka ba arpu saw ngi laong ba kaling kadona pedeng keduriau bala penki da ka jingat pelung haga kadkhot ka ba arpu san ba haga jing apmit ka ba saw u Jisu ula leceki udayat halor kaduriau katugat khot ka baar penriu ngi pule haba kisenran kila yo iyo ba uyat halor duriau kila sngok yo kidaong kalong karangai kila yelenyar na ka ba siap ting kat khot ka baar punyo u Jisu ong yaki tus ngau shlur dei manga Kat khot ka balai pupra ka basngu tenat bha u Petrus hangni wong kutrai lada dai mame hukum yanga bangan wan sume halor ko ong yanga bangan wan halor ko kat khot ka baar phendai u Jisu ong tuan ti haba u Petrus ulahiar na katagaling ka Bible ko ong ulayat halor ko ban let u Jisu uyat halor ko banle chou Jisu kajingkeli kami angne hatu Petrus uya halor namar ba udiu briu bakrau nga jubab ngong ka jubab kolong uya halor ko hakata ka jinget ka basngur ka balung kum ikna ka jinget basngur kum ikna da ka ba upen terekam ya kekentin jong u Jisu ka bawang tuan. Uang tuan uhiar nakaling uyat halor jong ka duriao. Oh layat halor ka duriao. Kalong ka ike basngaw tenatam ba upen terekam ya kekentin jong utrai Jisuwan bat ulawan. Kajinget kum iklung. Kajingkeli kalong balay pat usdang ban ngam. Balay usdang ban ngam. Balay bangingam no apa deng kejing bakejing ele bakejing tenjo kibabon ha kejing jongi. Balay bangiret kejinget
Hagat khot ka balai po. Balai usdang ban ngam. Kajubab kalong karitno kajinget jong u. Karitno kajinget jong u. Kabanding kong uyi ya katakal bakajur palat. Kabaar ulas ngaw siap ting kum ubriu. Bat kabalay, bat haba ulas dang ban ngam. Ula pertakut rai tu pen im yang ah. Ko kibaih ki jong ublay, kajing artetin jongi, kadai kanong tu bakraw tam, ya kajing ngay. Kajing artetin, kadai kanong tu kabakraw tam, ya kajing ngay jong ubangay. Katkot kabalay puway ujisu ula kenere lakakti, ula kem yu badu ong ame ubarit kajing ngay. Ame ubarit kejengat balai bamelas ngau artetin. Ko kibriu kejung ublay kat bangidang im bat penterekam ya kaktin kejung ublay ngin yat halor jong ko ngin la ban yat halor kinu kejing penja halor kinu kejing kendu halor kejing bat kejing ele jong kejing im kejongi kejing kendo kibabon kinwan, kejing yap kanwan, kejing pang kanwan, kejing kerdu kinwan, hakajing im jongi, ginyat halor jong kita, tangladang idon kejingej kabaskem hakikular jong ublay, bat kejing duai kejongi, ko kibriu kejong ublay, bangin yo kejingej besngur, basida kum ikna hakikular jong kaktin kejong ublay. Beli laga jong kedok nuot, ko kibriu ke jong ublay. Diang yo jisu kumunong penim jong pi. Unai pi ke jing suk, unai ke jing kemen. Nget ye ki kolar ke jong ublay. Bat ke jinget jong pi. Bat ke jinget jong pi. Ka kamba kan jia, ha ke jing im jong pi. Ublay un kurku ngini duai. Ko pangi aingu yami nakabenta kini kikentien baro. Nga aingu yami namar kaketien ke jong mi, kabame pensno. Hangi kibriu ki jongbe yarap yengi bangin nget ya ka ban ko ngo ban long ki besi kentien bat bangin pentrekam ya ka ketien ka jongme ko kenrat kurku ya kibriu ki jongme belai lo ya ki bakin nget weng no ki ding syukur paro na ki bor jong jingdom ki bau setan upen kami ban wan ban yele ban pen artetin ya ki yarap ya kibriu ki jongme ko kenrat bakin nget ya ke jinget kum ukna ya ke ketin ke jombi ya ke kolar ke jombi aga bau setan unum la ya ke bantu no ya ke jinget ke jongki kerku ya kini ki priu ke jombi ko kadran aga keteng jong jisu mi doai amen ublein kerku